Na gabenta ki khubor baman kasngi page but subscribe ya u Antonio bamta kasngi. Ha gajung rakhi kasngi Independence Day hamadan polo shillong umentri rangba kajila ukonrat ki sangma ula sam khusnam shaki kanhun ki bala jump ha gajung yele march pass but gajung yele school band. Ha gani gajung yelang kabla sakhi daki hajar ngut ki bajba ki kanhun na kitnat sarkar ki sak halang but school band kila pau ya gajung ya pet kasabkan kamakhaw hakmat bajba but ki nisha. The Auxilium Secondary School kana khuri ya kanamla tu hagabenta independent band march pass kan bakuri pat school mungkin hon puri like kusnam hagabenta bapher school band police band but civilian march pass u konrad ke sangma haba ai khuble ye ki nongjom ulo ong bakini ki jingele ki dei kalat ban pen pau ya ka jing idri ka jing kirkhri bar ka jing trailang jong ki samla pulie bar ki nong shongshnong ula kenturu baki school baki kinhun kinyai beteng bani shim benta ban penne pensa ya gani ka riti kabla pen khoj ya ka jing ro bar ka jing tali hapdeng upat ba Thank you. Kindly be seated. It is